paidbah, la ngi tip shano ban ïalam da ka lynti kaba kumno ngin ïalam. Bad paralok, kumta ngi sa sdang ïa kane ka party. Bad ngi poi sha ka thong kaei kaba ngi leh, ngi don ki nongrim kiba skhem. Bad ki nongrim ki jong ka long ïa kaba long la ïa ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba lait da kaba bamsap. Bad kumjuh ruh ïa kaban ïeng ban ïada ïa ka hok longtrai ïa ka khyndew ka shyiap. Ki paralok, nga dei tang u nonghikai. Hynrei nga sngew ba ka dei ka por kaba biang tam ba nga dei ban mih shakhmat. Ngam tip ka dei ka politics kaba kumno ha ka por shuwa ba ngan mih. Namar nga la ju ïohsngew ba baroh baroh ki ong kumno, ka politics ka dei kaba jakhlia. O, ka politics te khlem pisa ym long. Nga pyrkhat te, shisien pyrkhat ka ïa than. Hynrei haba nga peit ïa ka jingïalang shnong ha kane ka ri bad kane ka jylla ka jong ngi. Ki paralok, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ryngkat bad ka sngewburom ïa ka party kaba la ibit ïa nga ban long uta u kyrtong uban ïakhun ha kane ka MP election kaban sa long hapdeng kine lehse bnai uba saw. Na ka liang ka jong nga, nga don katto katne ki mat kiba nga kwah ban pynshai sha phi ki paidbah. Ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long, haba ïadei bad ka jingsdang ka jong ngi ïa kane ka Voice of the People Party. Very good. Samla ba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Samla.